nakaliang jungai ba bansai ma banyang ibelong ro chairman jong ka Awaken India movement away na ki movement ka badam ni po kari India bro away ka national movement ka bangilati pai ba ye ka ai ka bang hidan ban sungon ka po nakaliang jungi kum ka state unit ka ban po Jala Meghalaya kum bangila jai ban yeng ban sakhi na ka po sa ka po halor ki babon ki liang ha ka bade kham tam ba ka jingem jungi pai ba UAP we halor ka hok ba ka jing shisha ka bangi jiem na ka banta ka lawe jo ka jing lai loi ya ka bangi juem kum kinong India yang di basung thu shai bang ilong ki brig blai loi in imro ha ka lenti ka balai loi di dene ka daw haning idalang ba chochil sim ni iblong ro board members jong ka Awaken India movement di ka wong kalong ka banta ka ba kraw ya ka bangi kum ka kanhon ngila sim ya ka ni ka rai bangin ya chikmat klem kano ka jing kan ran din na ka banta ka hok ka jing shisha kum kiri pai ba bang em hi la ka jong ka chlai bro ko we dengan sopan IT si ba chochil ba in shim yang ka benta ban pena pai ba halor ka ni ka benta ya ka ba nak liang jong kan bon ka shim ha ka ti ka sngi so ba chochil da ka bubrum ya chairman but committee baro away kelaran mikhat misobha yawer ya baro ipat ba kabri nyokram haka ndrum tarik jelio arja aku kata kadai hak singin kong haka jaka apo PB kendai lat ngdai kabun jukat de nakaliang kajong ka Awaken India movement kalarai bandon daga jingya thang bompati na ka committee candle lights vigil na ka banta ka jing sha shimno kini ki mensip arngot balului jong katei kalongye ngalor baki dei so shipara de ka jing sha shimno ru kadei ha ti ka jong pa trai ki jong ki de ngiwer lang yabaro ban yaki mission bakir bat khamtam ru yaki seng balang bakir kinya mi ringkat lang kinya don lang bangin bin i ya kata kadak kecil susi har kabide na manta kate koloi de flashbone chochil di bala ba ni banta ka ai ka ba play ya ka ba nakaliang jong ka kinun Awaken India movement Meghalaya State Union. Ya ka ay ba kum kiri pai ba nong song snong hapo ka July bro ko ngila depan yoi. Nado kite ki sneak ba shakmat. Ya ka ba kum kiri pai ba ngila sakhi halo ka jing sha penyap no jong kite ki arngot ki sipara. Kum batip no iwe I para kan I human kan the ibang south nem karta. Ba iwe di para chenrang ibang hapo ka asnem karta. Kila sha shim no ela ka jong ka jing em halo jong pa klem na poi perkat kumuk pa ubadon ni kemensim breo harni sla perthai bangi em penban sendat klem ke jingma klem dan shu kemensim jong ke jing itip lam wala kloi ban shimti yala ke jong ke jing em jong kite ki klong ki para angon nakaliam jong ke kedon hi atau sngi bangi let ka bade ke sngi let on tap an habangi poi po kate ke yeng nimla apa klem jaw ki umat thang habangi poi pet ya kamet kabatia ya jong kita klong aro ngipang ka donut ngipang ka mensim balai ka ne ka wanja ka jela jungi kham tam ha ka jai bendoi jungi hi bro ko wei kumbang itip shai hi na do ki por ki basdang ya ka ba ki long shwa ki man shwa ki depan kren hi ya ki kentin ki ba kentang da ka bang juong bangin yeng hala ka jong ka riba ka jai bendoi hi bro ko wei lengba ka jingi tip lam lengba ka jingim ka ba tip breo ka ba tip blai Tendrai ke ai berkhoi ke balawan jia hakatei ka longying kharbuki kumbang latip no isngau si habang ipon pang dena ta daw kum ple isngau ke jingkran jong I ba chochil ni ka por banakalian chu kan hon hi ka hapan yang hiro hakti ke sni monde padero ka hindritrik jong ni brajul ya ka bangin penlong ya kani ka candlelight vision match through community bong no lemba ki pai ba nong song song hi jong jalai bro ko wei bangin haban mi shakman I khot ngi wer lang ya baro ki pai ba nong song snong
lakalong mangi kum ki khasi kiblong ki trairi ki trai muluk lakalong ro ya ki wi pa ki barjalaro kiblong hi kemensim jong jingi teklam halo kani ki jingjia jong jing sha penyap no jong kini ki khlong ki bra angot nginyeng lingba kani ka community candlelight vigil hakate ka 100 tarik jong bana jelio bana jun nadu ka por sambaji janmit ter ya ka baringkal lemru nakliang jong i deputy commissioner jong ka SK Silisik iladep ban yakran ni slok bangi daga ba in ai hero ya ka permission bangin pelong ikni ka candlelight vision match hakati ka sngi ka ba baru ki pai bangin yok ban ya shimtalem namar belengi sothu shai bangi kum kiri nong India ki belong ru khamtam ki trairi ki trai muluk ki ba em hi ka jala me ka brok away hi ngi yen persha halol kani ka jingjia ya ka ba wanra halol ka imlang ka salang brok away ya ka bangin mla ban pedang dalile ru ya nak tak daw hero ngi khot ngi wer kumbai nakliang jing ba chor chil la de ban pau ngi khot ngi wer ya ki lindo ki basan ki noi lam liam bo pher kum ju lem ki seng balang nata nadu ki rang ba snong ki nong song snong ki noi lam snong ki nong kit ya ki hima ki sima ber khoi ter bangin wan hang te jaka hang te po khandai la hang te po police bazar ku mangi tep ba namar bangin yo bani yang nakamta bangin penyeng halor ka hok ba jisi sha ko padak jong jing sngosi ba jing teplam jing sngolam nak tak te ka long hing ka bala mat ye ka jing sham ka ba hadu ka tak tangi nam la ban pyang namar borong ipen pau ye kentin ku mo jong no ba am shim la poi perkhat da ka jing yam thang pat jonot kan wan jia da jing sngosi ipen pau breng jongi kum ki para ben rio katno ka mensim ka pang pat sngosi halor ka ni ka benta walla ka tangi wan ban penten pat yarap lang om bangin kersio nakamta bangin dang yengsa hakaban yam thang nakata ka daw hero ka awaken India movement ka way na ki movement hapo ka re India kamtami hapo ka jelai bro ko way ni habi ban mi shikmat ngin habi ban penpao ngin habi ban kren ai nakabenta ka jing shim kabu jong uti kupa yala ki jong ki khon ban penyap no ya ki bapli ki badang lung ki badang kena ya ka bagi dang wan ban em shani ka sla perthei tan kuma saus nam ban asnam klampat da poi perkhat ayu ka perthei ka long bat ayu ka perthei ka danro handai penban sendet ka sa shim no ki jing em tang na ka daw jing shon jong ki bro arnot hapren shilop ko mange jiu i no na ka por sa ka por lengba ki media rama ki social media ki news paper na ka daw hero ka e ka bang asman ong ko ki pai ba nong song snong lala pi don chi saya ka mensim jong ka jing sngolam lala pi don chi saya ka download na ka benta ban pai halo ka te ka benta jong ka ni ka jing jia mi shakmat don ring ka lem om ba pinong ba pindon ring ka lem bat ka awaken the movement nai pi don ring ka lem ban saki ban senran ban sngolam na ka benta ka ti ka yeng ka balamat ya ka ni ka jing sngosi ka bak thang ka ba wat na ka lang jong aro ngamla habang apoy hakate ying hati kesni ngamla watang ban ngut ka jaho la di na balai ngapang ka man sem ngapat ka tun na ka daw ko gi para ban reu ke be em hakani slap thai baro hing em ngi em ka tum ka hok ba jing shisha habang em namar ka hok ba jing shisha dena ta ka daw hero ngi haban yeng namar ka lawe jong ka jai ban reu hi ka bangi de ban em hakani slap thai kata bor khoi ka de ban teblot kum ki pai ba nong song snong kumar depan ong ki balong hi ki pai ba na ka benta ka lawe jong ka riba ka jai ben rio ngi depan penrem jor yang ni ka jingja nginum depan ai lat ba manu ki bandang mi pat shakmat hala ka jong ka jala hala ka jong ka riba ka jai ben rio nginum depan ong ba mangingin yang ban sakhi namar ka te ka jingja handai ngingin hab ban yang ban yada ngingin hab ban yang ban kersan yang ka long yeng ngingin hab ban yang ban am ailat nak benta ki brio ki bar persang ron sim kapu yakum kini ki benta dena ta kadaw nga yawer nga selok nga khodi bi ki pai ba nong song snong limba ka kan hon hi bangin dan lang kate sngi nadu ka pon sambaje janmit ter ngini mi apo police bazar hanti po khandai la bangin mi bangin sakhi nak beta kini jingjia bangin parta hiro su blai ba u blai try kendar nong bolon thau un ri un sumar un da un care un yeng ya selok lang bangi ringkat lang klam kano ka benta ka bangin ngosi pat nang ni shakmat na manginum la ban pediang nginum la da lele ro am bangin yais yam ngosi thang na ka por na mar kani jingjia kani wei ne pedi jingjia ka bawan jia ka gnu jungi ha ka sin ka baning ka ngadang i ha pedi ka reta ka bang shong hadukat ni menta na ka daw nganum la ban pediang da lele ro am ta ka daw hero ngin mi ha ka tik sni lembaga ni ka community candlelight vigil
ya kaba ka kenhun awaken India movement kan organize hakte sni khlem kano ka mensim ka bangin hap an yang sngosi lai da ka mensim jaba jing teblam da ka mensim jaba jing sngolam lengba ka donot ka pa hanga barapi ngin mi shakmat ngin yang semran lang ngin ai jimut lam yak te ka longying ka syam ni jingjia bakanum de show pan sngosi da lelero am ba oblai undal rengkal lem baki nadu nang ni shakmat naga por shakapor rengkal lem bangil jo kublai shibon kublai shia jago